ka khubor ka basngeu tanan nagbanta ka jella Meghalaya ka bade ka jella ka bunpha ki riu ich football ha ka ba sawei pat urang elekai nakane ka jella u Samuel James Lendo kanshi ubala sha khot ban mi khma rengkat bar ka kenhun kanjat ball jong ka ri India nagbanta ka 19 Asian Game kaban penlong ha Hangzhou kani ka Asian Game kan sedang nadu ka ar pheulai tarik ubnai September jong bentau snem arajar ar pheulai u Samuel de urang elekai ISL naga club Rau Glass Punjab ubdeiru urang eleka hagani ka Asian Games ka India ka hapa ka Group A rengkat bat ka People Republic of China ka Bangladesh bat ka Myanmar ka kenhun elekai kenjat ball jong ka India ka balayo ban khur arsin yo gold medal kata house nem khat khandai spa san phuwei bat house nem khat khandai spa riu phuwei bat house nem khat khandai spa nyeu pheu kalayo ban khur yo bronze medal bat kumban ba san pheulai snem ka kenhun kenjat ball jong ka India ka klem yo khur medal ha ka Asian Games kata nadu snem khat khandai spa nyeu pheu kine gidai gerang elekai football ka India ki bala sha jet ban mikman nagbanta ka India hagani ka Asian Game ar hajar ar pheulai